Khubor ka Pyrthei TV. Kinong tray jangka company top sam simen ke beri tangki khasi penar rengkat berkinong alam jangka khasi Students Union narpo circle. Kelalai bandawa yaki board penya jangka company top sam simen man weng kam no shisendan yaki angut kinong tray jangka ni company ke beri ki Jylla ki badan keti ban kenshat bat ban penshit yaki pulen da ka bapha ban bom naphang yaki paitba. Kinong tray bat ke KSU kila iPod tang arpau saw kenta ya ka company ban wengkam yakini ki angot ki brio bat ke KSU kila rai ban mudoiru da ke ejahar shiki pulet ban ke mardor yakini ki angot ki badan keti hakani ka pension hakawai pa ka Khubor ka seng hito kala lit ban ujo da ke ejahar haki pulet jong ka lom shnang police station yakito ki brio ki ba pension yaki pulen bat ka tai ka seng kala dawaru badai ban penshitom yaki kakum kendon an sahakawai par ka Khubor uba journalist lamari lamudui shaka Meghalaya Human Rights Commission halor ka jingja ka pelaja haka arpusal Tarik Nailar hathang sky namarba ki pulet kila bom kila tiet bar kila kura kila kenjan yaki paitba ki batur shaka jaka bala pelong yaka public hearing Kakasi Students Union wapung unit kladawa na ka Meghalaya State Pollution Control Board ban khang khadam no yak abhi cook private limited hadien bakalalam baka jingdon jongka di karkhana sandeu yong kamshim la ajing metoy ai ru em yaki patba ka KSU kala kamru bakalalam baka di karkhana sandeu yong ka penkhen yaki an ki kendon jongka environmental impact assessment ar hazar rio Kakup ki kendon jongka environmental impact assessment kanika karkhana kariban penmi yauku tang 8,000 metric ton hakashisnem hendrai kanika karkhana ka penmi amduna yaka laipun rio metric ton hakashisnem ka KSU kaladawaru yau chairman jongka Meghalaya State Pollution Control Board ban pha token la kanika karkhana ka board ne em yaki kendon katkum ka environmental impact assessment arajan rio Kajaka kabau khana class 11 joka St Edmunds High Secondary School u Edmund Marpan rasha tanra haka scooty kadai kajaka kabaki brio ki jirengkang na shiliang sha shiliang ka surong ki khana school ni ki khana college ki bawanda ka kazan na St Edmunds barkum joru ki khana school joka St Anthony's High Secondary School ki juya kazan na kani kajaka hendrai ka balango kalong ba amshim labu yaki line li na ni ki zebra crossing ban island yaki nong ya lenti bakin kam na shiliang sha shiliang jong ka surong hadin balaja ka jingja accident la yoi balabu lightly ki speed breaker ha kani ka jaka khnang baki kali niki arshaka kinam laban pen hairstand ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka sarkar India kala pensange no ya ka kendon bathamai jong ka registered practitioner professional conduct regulations ar hazar apulai ya ka bala penmi da ka National Medical Commission Lapan sange no ia ketika kendon an hadien baka Indian Medical Association kelat ho sya menteri ketenat ke kuat kekia baka don ke jing bambiang ha ketika kendon mentan penteri kamshwa da ka Indian Medical Council Professional Conduct Etiquette and Ethics Regulation ar hazar arpuar ya ka syab jong ka kenhun kaliang persya kabla tipkum ka India an sa perlat patba ha ka jingalang ka banlong la shentayau ha Mumbai Ya kini la pentip daun nongyalam jongka Shiv Sena Usanjay Rawan. Kinongyalam jongki arpo pratali kiseng sain Pyrthei ke badan hakni kenhun kin shong jingalang haka lifeway Tarik jong benai Nailar bad haka shitarik Nailar hagran Hyatt. An penya ya kini jingalang daun nongyalam barang ba du jongka Shiv Sena u Udhav Thakre. La pentip bakin dan hadu laipu pratali kila Pyrthei Khubor ki bana bari ki ban wandring dur ya ketika sengi. Kawai kalong kami kabana Assam kabala tip kerteng kum ka Anuwara Khatun kala syakem haki pulen hadin bakala penyam ye iklong ibrang syukha dan katu kan ni kenta kani ke jingja kala ja hakashnong bandor jonghol ki pulik kala pentip ba ki marjan jongka kala yoi hakapor bakamut bantep ye ite iklong hakerpong yeng jongka ki pulik kala lit marmar syakati kajaka bakala ra iklong sha hospital Hendrai ki doktor kila pentim bailayam Hashwaban Poi Hospital. Ka sarkar Tamil Nadu kala penyar syu-syu ya ka jingerap jongka ban penbiang bam stem
di school sarkar dak basdang nadu ki class 1 hado class 5 kidan khatnyau langut ki khna na ki lifeway hazard li school ki ban yo jingman toy na katika scheme sarkar kabakot hado south pa saw klur tingka Kamishra sarkar kala ai tang shi 6000 sans pa south sant li school sarkar berkidan tang iway point khat saw langut ki khna ki bala yo jingman toy Lai phongwat ki khna jong ka weka ashram school ka badan Habandhara district jong Maharashtra kila poi hospital bala suba bakilangat bi nakabam kani ki jingja kala ja hayerali ashram school kidon ki khna ki ba pri kidon ki ba ut suk po bar ki ba pangshit bat minta ki doktor kidang examine ya ki wei per ki khna ka jing ut pang jong ki khna ka de hadien bakla daban bam ya ka jingbam ka bala sam hapo hostel ka Sri Varaha Lakshmi Narasimha Swami Temple, ya kabala Jutipru, kum ka Simha Shalam Temple, kabadan ha Andhra Pradesh, kala yo ya ka check kaba Shispa klur tingka. Lalap ya kini ka check ha kapor ba Kylleng do niam, kidang lum ya ki jing no senyang jong ki pat ba. Markum tahi Kylleng do niam kila phone sha kotak bang, kabadan ha MVP colony, ban pentikna ba kadeshi shane em. Kabang kala pentip ya ke kerteng jong utrai cheng bat kala pentip ru shaki ba hak account jong u kadan pisa tang khan nyau tingka ketika temple kala yo senyang hadu iway point sub khandai klur tingka hakini ki khan ru sngi bladem u ambassador ke US she India u Eric Arsati ula ong ba u president ke United States Joe Biden ula phak tin she u da ka ba ong ba ke India ke negeri ka ba u Biden udon kampalan U Eric ulaong ba 4 judon u President John ka Amerika u bayaro ya ke India kum bayaro u Biden. Kum ba 100% ke khajna ha Amerika kade ke plasir de kinong India ki ba shong ki basa ha Amerika. U Eric ula pentip ba ka Amerika ka lengo ya ke jingkyu state jong kari India ha baro Kylleng but de na kate ka da ulaong ba ka Amerika ka don kambha bante song ya ke jingalong parlok bat kari India. Menteri Rang Bahadur kari India, Narendra Modi, ula ais ngobha yo President jong South Africa, Cyril Ramaphosa, daki shijur ki surahi ki baulara na Telangana. Katba ya kalok jong President pan, ula ais ngobha ka Shol Naga, ka baulara na Nagaland. Modi udan cha South Africa bane shimbenta, haka jingalang jong ka BRICS. Yo President jong ka Brazil, Luiz Inacio pat ula ais ngobha daka jingdro ka baulara na Madhya Pradesh. Nini parliamentas ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. U President Barim ka United States, Donald Trump, ula litman pendem yaladi, ha ki bor jong ka An, ha Georgia, bat la kem no ya u, nrei tang hadien katu kat nipor, la pelat jamin no. U Trump ula syak pengat bun tili ki kendon ki ba kentup, ya ka jing penmi jing kulmar, ha ka election president, House nem Arhazar Arpo. Ka jing ra jong u, syaying ya ki kot kisla na White House, bat ki waipat ki mokoduma. Ka BRICS ketiga kunhun jong ka Brazil, Russia, India, China, ba South Africa. Henry na duk ka shitari ukala lengkot Arhazar Arpusaw, anwan penyaso Henry tili kiri kata ka Egypt, Ethiopia, Iran, Argentina, UAE, ba Saudi Arabia. Ya kini la penbenado President jong ka South Africa, Cyril Ramaphosa, haka jingalang jong ka BRICS sa South Africa. Menteri Rang Bahadur jong kari India Narendra Modi bat kiwei pat kinong yalam jong ka BRICS kila pedang ngobha ya ka jingkwa ya so jong kite ki Henry tadi kiri bat kini ka kunhun. Menteri Rang Bahadur kari India Narendra Modi ulai keren bat President jong ka China Xi Jinping halo ka kam uput usam hapdeng ke India bat hapdeng ke China. Kini ki angut kinong yalam kilai kendu ha ka jingalang jong ka BRICS sa South Africa. Baro arngot kilai keren kumnu bante lakam ha kaput bakanami kanu ka jingakan an hapdeng kite atli kiri. Ka Japan kala sedang menperlat ya ka na Fukushima nuclear plant sa Pacific Ocean. Ka China pat kala penbena bakanam sya ban wanra ya ki dok khala ni ki jingbam duriau ki ba wanra na Japan na marba ki jingthau ki ba im haduriau ki la ban ngat bi. Ka China kala keno baka Japan ka klem pentikna la ka bala perlat ka don jingta ne em. Ka Japan ka dikeri ka baklan ba ban shalan yak jingbam duriau sa China but house nem Arhazar Arpuar kala shalan hadun $1 million. Nalor ka China kiri ki bawan baar ban thiet ka jingbam duriau na Japan ka de ka Hong Kong. Kila don kan ringwut ki samla puli ki bala syakem hanong ba sion na mar ka jingthmu ban rum jubor hapo ka embassy jo ka Japan ka badan ha ka tekeri.
Kajing ki jong ki samla puli hanong ba siur kadai namar ba ki persha ya kajing temu jong ka Japan ban pelat ya ko na nuclear plant sha Pacific Ocean. Ki samla puli kla ker pelun ya ka embassy jong ka Japan. Kum kada kajing persha jong ki. Bar kila don ru bongut ki bala temu ban rung jubor. Henry ki pulen kila penher kerat no yaki bala don kan ringut ki bala syakem. Ka Ukraine kala rakhi ya ka Independence Day jong ka ha ka arpasal Tarik Nailar. La pelong ya kajing rakhi ha Saint Sophia Square. President Vladimir Zelensky la kren shakipa nong shong shnong jong ka Ukraine na kadi ka jaka rakhi na ba kim shim lala ban pelong ya kajing rakhi haki wei par ki benta jong kari namar ki shepting yo ba ka Russia kan herthma haki jaka ba ya lumpat ba. Hakani kasngi President ulapun ku buramru ye ki shipai ki balai kuntma persha ya ka Russia. Ka Ukraine kelapen ipat baru ye kitiar thma jongka. Kumjuru ye kitiar thma jongka Russia ki bakal ayo ban kurup pat yo pen perang. Ka Ukraine kala yo jinglai luan na ka Soviet Union ha ka arpsal Tarik Nailar 6000 khandai spa khandai puai. Ka Russia kala kam bakal lap sau partly ki drone jongka Ukraine ki bala thmu ban her thma ha Crimea bat na kini khandai tali kala yo ban siat pen pra bat lai phulai tali pan kala Pyrthei hasun. Ka Crimea ka diga jaka ka ba penyeso ya ka Russia House nem arhaja khatsau. Henry ka Ukraine ka kwa ban kidi biang yaka. Ka Russia kalakam baka Ukraine kalawan si lama ha Crimea kum kadak jingkin ma buram ya ka sngi lai lu jongka. Ka Russia kalakno ru baka Ukraine kalaban Pyrthei ya ka jingking ha Crimea ka ba penyeso bat ka Russia. Ka jing temu jongka United Nation ban pha mi no ya ki shipai jongka na Mali kala nang slam shu namar ka jinglong jingman jongka senshar ka khadar ha Niger. Kanajer ketika kat ba baki shipai jongka UN ki hab ban nyai nanti bat ban kit ye ki tiar kitar jongki. Hendai menta kla sakut no shwa shipor namar ba ka jinglong jingman ha Niger nadu ba ki shipai ki kurup ye ki borsen shar. Tikitu kilang ki khubor hakimat kimat menta kasngi khublai.